ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka inline permit ni ka ILP kadai ka mat Jingdawa ka bala sateng lada ki pau snem. Shibun ki jinga ki kilami ki bala penki wen ya ka jelahi barok away. Bandawa na ka sarkar ba kadai ben pentrekam no ya ka ILP hakni ka jela jongi. Shibun ki nangalam seng bhalang bat ki khot jeng ki seng bhalang ba pher kila syakem bat syak set patong namar ka jinga ki ILP. Barok shikata ka jinga ki ka kalang namar ba ki sarkar ki bala len kim patiaw bat ki kentan ya ka Jingdawa ILP hakni ka jela. Bat kila aidaw bakan kata ya ka kam jengok kai perthei. Dena du uno pra jong snam arja kakandai. Baka yeng dorbar thau an jong ka jela kala shim ya karai ni ka resolution hapo ka yeng dorbar ban pentri kam no ya ka ILP hakni ka jela. Henry hadu mentaru ampat shim lala ban pentri kam. Namar baka sarkar India ka klam ai jing menjur. Kumta ka jinga ki hapo ka jela la jong ban penbor ya ka sarkar jela kam singau dan jingmut syu. Bat ka basa menta kalong ban penkongo ya ka sarkar India ban ai jing menjur ban pentri kamno ya ka ILP hangni shi benta jong ka jing stang ban pensngau shkishko jong ka sarkar India ya ka jingdan kam ban pentri kam ya ka ILP hakni ka jilla ka seng nyutrap achik national movement ni ka HANM hapo ka jingalam u president Nongbah jong ka seng uba lam prang kharbani Kalalay ban ay da ka jingtho ni ka memorandum siya ka President jong kari India ka Draupadi Murmu, siya Menteri Nongbah adu kari Narendra Modi, siya Menteri ka Tanat Kampo Ying u Amit Shah, siya Menteri kena ka Sarkar Padang u Kiran Rijiju, siya Menteri ka Sarkar Padang u Sarbananda Sonowal, siya MP ka Rajya Sabha u Rakesh Sinha, perkum juru siya kiway ki MP, bakan Kirshan lang ya ka Jingdawa jong ka HANM. Hadirin berada ban pha da ka jingtho kaniga sengla pen kre menta ban pelong da ka jinga ki hajantar mantar Nongbah Delhi ban Pynsawa ya ka Jingdawa ILP sya ka sarkar India kaniga seng kalayo jingben bakan pelong jinga ki ha ka laitrik unai wing ar hajar ar phulai kata nadu kapor ar baji no phai singi hadu kapor san baji janmien kabamut bala ai por ki laikenta kindan da ki spa ngot ki khot jong ka HANM ki banda ya shimenta ha ka jinga ki ha Delhi Bat nalor kata, kirman yasnok tilang ruki khasi ki basyong ki basa ha Delhi, wala ki day na ki way pat ki sengru. Henry ka Jingdawa ka long kaju, kata ban yo ya ka inline permit. Nalor ka ILP ka Jingdawa ka long ru, ban penbor ya ka sarkar India bakan penrung no, ya ka ketian khasi ha ka kernit ka bapra jong ka riti sensyar. Bat ban penbor ya ka sarkar India, bakan penbet no, ya ka jinga ka Japut, ha pedeng ka Meghalaya, bat ka Assam. Kaseng Hanyutrap Achik National Movement HANM Central Executive Committee Kalalik Shadalhi Hagni Gisngi Ban Pan ya Gajengbit nak office jong u the Deputy Commissioner of Police Parliament State Brand New Delhi 1 Hagabang layo ya Gajengbit ban penlong ya Gajeng yaki song klan mengor kabanlong ha ka laitrek benai bokhatway jong usnam ar hajar arpau an arpulai. Ti kum kinong ilam jong kaseng ngidon kajing sokya na benta kine ki mat ki badon ni kajing kermen ya ka pateng ka bansaka ngila sim ha katai ka snem ba long ga balong jiak baja na benta ka lawe jong jaj benreu ni hab ban her ba chidhi khablek ba chajaka bakin ayangi kum ka jaj benreu kin ayangi kum ka jela hajaka ban approve lene ban implement ya kine ki mat ka ba ka jala ne ka sarkar kala sim yang ne senjam na banta ka jingba jong ka jaj benreu ban jong ka jala hi borwe kane ka jingi ki kat kum ka permission hangsa dang ipan mentau benar ngiyo henrei ba ka parlimen kan sedang November ngi khamsutnat ban yaki suwa ka parlimen kan sedang November ngiro ngilarai ban yaki ban perlong ka jingi ki hangte po jantar matar Delhi hal na Nongbah kalong ka laitrik